Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Nadang kuya gini di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya tadi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Okay. They're supposed to give a proper notification to all the students. If they are against the administration, give a proper notice to the students. You are going against the students if you are doing this. Hadin jongka jingkhang khardop jongka school ba North Eastern Hill University de kinong tray ko all ni hu workers union ha ka jiki ka jongki bandawai la ka hok bat khlem da pentep shaki samla puli ka tai ka school ba kalami ka jiania namar bakal khata ya kalai kawan jongki samla puli kani ka school ba nakaliang jongka all ni hu workers union ha ka performance step kala penlong ya ka jiki ha ka ba kila khangno e ka khardop bat om sharong yi kali shapo ka phalor bat dei halor kani kala penlong yo president ka North Eastern Hill University student union banlik banekran halor ka jingsha khang bandrung kali shapo Kensan ladan ke jingkeno bau presiden ke workers union ulah syak kenyat bat jongkti nakaliang presiden ke all new workers union uba napulin maupnyang lakeno ba ke jingle jongki student union kamlong ke babha bakin jongkti Please come down. Everyone come down, please. Okey tu. Baik, mana bok ini? Tidak ke buruk, pan map kena makan esok. Pan map. Yes. Let them talk. Please let them talk. Lord spek masa kan sebab mah. Mana kau ngikut je kemak. Mana banyak dengan apa. No, wait, Pak. No, wait. Pak. I'm telling you the same thing. To do this. Okay. They're supposed to give a proper notification to all the students. If they are against the administration, give a proper notice to the students. You are going against the students if you are doing this. Tementas ni bagi syong tero ngina kalian jungi ngidon ke sosial bujur. Kalau ba kadir kom te suspek ke jungi bar bahalor. Ya ka union ke jungi. Mo kam de union bangilek kemarin tu de union ke ba nila register. Apo labor union. Ama apo labor office. Bar kom jong kti jong student union kam bhai. Ngina kalian jungi bahare lelero. Kam de tu. Hakno nongrem bolong ba habangi ngi yang namta ki pajba kan ke ichinge da buram nga relishment nga ngam de batri lam ki asu don gam sim sngau yarap namta ki pajba bun hang ne namar ke shele event plat bun bun snam tingi rap ki re kum bolong mene long ba katur kam le ju student yan ponu kan kam long ka baitana pa pine jong kti gum to pajba kila i jong kman ngina klan jing sabha pana klan jingi ngin kum jing persya jurong kti jong student yan ba jing ke jing bom reply jing bom jawab jong ki bar bahalon kan hu Yin sedang berjing syong ki ang ne amit dayong syong mene dah slap darang syong mene. Ngimtip bak kidon ka jing ki jongki. Ngimtip kata kidon protes ka jongki. Nak kalian jongi ngimtip ye. Hamadum nam step ki on mi ki tam. Ngi nak kalian jongi lap self notice ne hu. Kan notice ngata notice bor ro lor kini ki berkhon. Ta notice bor berkhon. Jing thong in ashi department per ma. Rege baja kalomba ki ong na bagi krampat ajing tip ki notification do menta lor ngajing ki jongi. President ka North Eastern Hill University Student Union usamla me sandakhar ulai thu ba kamsiam ladan kanu ka jingjrong ti nakliang ki samla puli handrei ka dei ka bau urhi uwei na kidkhot kinong trei kani hu hang to umdan ka ba jing don kti jrong kti kumba piong hang to ngidon ge jing ya kren batki tang ba ukulan na tu wei te umdera ba don paktati kwe ba ki workers union jong haponi hu kila diman ya kala kajong ka jingdawa jongki ka ba kadai ka hoki ka jongki tamba ko ngas si namar ba ki klampa notification sya ki students bakin khang ya ka gate bakin om I boss ya ki kena kim late ra ban le shawi ki kena ki klam ai kum kata notification bapli ki kena ki up ya ki bosses bapli ki kena ki wan hane ha gate ro sya khang myo ban rung da ka kali ba jing ne yu kan ni hu ka he hab ya ki jat chalo department shawi department ka jingai ka jinjar bhai ya ki kena Tiki claim I notification kalong ka ngisyosi
ngilapan pau na du mene step ngalale ya kran chwa ki ngapen so tu ki ba kan no ka jing si ki kena ba ki sakta akum de claim ka notification daki ay ngi ka notification ba kille kum de ngi ki student si par kha ni rungi persan de ki mar ba ka de ka hok ka jong ki hi ka to ka jing persha jong ki tamba daki le kim to ngi man se hap ya pan praktin mar ba kim ay notification ngi ban ngala ong ru ki bangin ya trelang ya kene ki isu badan lang hapo ni hu tamba ki ong ha ni tre tamba ki khang pat ki khna bandung sipa kalong ka basnu si ya katang ru nga kerpat hi ki bakin shwa man le ka ek kam ki pan thu shwa ki students namar ki kim de ban le bat ki students ki de ban le bat ka administration ka ba pendu ya kata ka hok chungki